Ka jingwan shakhmat jong ki samla pule ka thaiñ ha ka jingpynbna result jong ka MBOSE ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep ka la pynlong ïa ki samla nongïalam ka seng KSU ban pynlong ïa ka jingpynkup burom ïa ki samla kiba wan shakhmat kiba long ka burom jong ka jaitbynriew. Kawei na ki samla na Ri Bhoi District, na ka shnong Umroi Umdoh Byrthih, kaba la tip kyrteng kum ka samla Daiakmen Ika Talang, kaba dei ka samla kaba wan na ka longïing longsem kaba sham jynjar bha, hynrei lah ban pynkynmaw ba kiba bun ki riewpawnam bad ki nongjop ki shait mih na kum kine ki longïing. Ka samla Daiakmen Ika Talang ka dei kaba pule ha Ferrando Higher Secondary School Umroi Nongrah, bad ha ka jingpynbna result jong ka MBOSE mynta ka snem, kane ka samla ka la ïoh ban rung ha ka thup jong ki 20 ngut kiba pass bha, lane ha ka thup top 20. Lah ban pynkynmaw ba ka longïing longsem kaba jynjar jong kane ka samla ha u snem 2023 ka la mad ïa ka jingpluh ding ka ïing sah jong ki, kat haduh ba ka la ing khong bad ym don shuh kawei ruh ka jingdon jingem kaba ki lah ban bat, hynrei ki la shah bam duh ha ki thylliej jong ka ding bad ki la ing khong lut khait. Nalor kata, ha une u juh hi u snem ka la wan sa ka jingjia ka jingkhlad noh u kpa, bad kane ka longïing ka la nang mad shuh shuh ïa ka jingjynjar. Hynrei U Blei uba stad u la sei na kane ka longïing ïa ka samla kaba la ïaryngkat bad kiwei ki samla pule kiba wan na ki longïing longsem kiba dap kiba biang. Ki dkhot jong ka seng KSU khlem da thew ïa ka long ka man, ki la leit ban pynkup burom ïa kane ka samla kaba long kum ka jingai mynsiem ïa kane ka samla ba kan nang lah ban nang kiew shakhmat shaphrang. Nalor ka jingdon jong ki bahaïing hasem jong ka samla Daiakmen Ika Talang bad ki nongïalam jong ka seng KSU, la ïadon lang ruh u rangbah shnong ka shnong Umroi Umdoh Byrthih, u Bah Pynwan Sylliang. Ïa kane ka jingleit pynkup burom ïa katei ka samla la ïalam da u samla Bajop Maring, uba dei u Assistant General Secretary ka seng KSU North Khasi Hills District Unit. Nangta u samla Richard Lyngdoh, uba dei u General Secretary ka KSU North Khasi Hills Eastern Border Area, lem bad kiwei kiwei ki nongïalam jong ka seng KSU. Wat ngi sngewthuh lyngba ka jingtrei shitom jong phi. Te la lah ban ïoh ïa une u sor jong jingjop. Bad na liang jong ka seng ngi ai tang ka jingkitbok kyrbiang ïa phi, ka jingkhublei ïa phi. Bad ngi kyrmen skhem ba ha ki sngi ki por baroh kiba nang wan phin nang lah ban trei shitom shuh shuh. Namar ngin ïathuh ïa phi ngi ha KSU, ngi don ruh kiba ngi ïarap. Phi ïohi trai hapoh ki social media, ki phah ïa ki samla pule haduh arsien laisien sha Delhi ban pynlut ïa ngi baroh na ka seng namar ban pule ka UPSC exam. Te ngi don ruh ki skul bapher bapher hapoh KSU. Ngi pynïaid, ngi balei ngi leh kata ka long ba ngi kwah ban kyntiew ïa ki samla pule jong ngi shakhmat, kham shakhmat. Ngi bun ba ki samla kiba duna ban ïaid shakhmat. Kiba bun kiba dang ïa wad kita ki drop out ki bun bha. Te ngi haba don ki ma bia ki dei wei na iba nongrah Hyndong Musa shakhmat. Na bni shakhmat te liang jong ngi, ngi kyrmen skhem ba phin nang lah ban trei shitom shuh shuh. Trei shitom shuh shuh ban rah ïa ka nam ka burom ïa ka dong ka thaiñ, ïa ka district, ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ïa ka jingtrei shitom ka jong phi. Ngi ka seng ruh ngi wan hangne ban ai mynsiem ïa phi. Phin nang lah shuh shuh ban ïaid shakhmat. Kyrmen phin nang lah shuh shuh ban ïaid shakhmat, ngin ïohi kumno ba kiwei ruh kin peit sha phi ki samla kiba don ïa kata ka lawei kaba phyrnai, ka jingtrei shitom ka jong phi. Ngi kyrmen skhem ba kiwei ruh kin bud ïa ka nuksa kaba bha ka jong phi. Ngi wan hangne ban kitbok kyrbiang ïa ka ïing ka sem baroh bad kyrpang ïa phi. Te na liang jong ka shnong, hooid, ngim lah khlem da ai nguh ïa U Blei namar ka dei ka jingri ka jingsumar ka jong u. Ha kaba ryngkat ruh lyngba ka jingtrei shitom jong i Daiakmen Lang Talang, i la wanrah ka burom ïa ka ïing ka sem, i la wanrah ka burom ïa ka shnong ka thaw ka jong i, ïa ka skul kaba i pule, ïa ka dong ka thaiñ bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong i. Namar kumba ngi i kine ki sngi ba ka jingpule ka dei sha kata ka competitive, ka la don sha ka competition kaba ngi i ba kata ka jingïaleh kam dei shuh kaba suk. Te hapdeng ki jingeh kiba bun kumba ngi tip bha, ka ïing ka sem jong i Daiakmen Talang naduh ba ki wan shong wan sah hangne hapoh shnong jong i, i kmie i kpa hadien ba katto katne por ki la wan shong wan sah shane, nga nang kynmaw sah ba ka la don ka jingjia kaba i la jia ka accident. Ha kaba i la jia ka accident hangtei hapoh pom Umdoh Byrthih hangtei. Te ma ngi hi kiba ïalap, ngi wan dukan, ngi lap ba i accident da ka bike, i wan trei. Te Te ha katu ka snem nga kynmaw ba ngi la don jingmut ban tynrah ïa ki shapoh CHC Bhoirymbong. Te i la ngi la wan buh ha ïing. Te na ka liang jong i kmie Daya, ka por i la ïarap ban tyntah umphniang ban lei lei. Te kum ki briew mo, ngi pa ka dei ka jingïalam ka jong U Blei hi. Ïa kaba ha katu ka miet hi ngim shym pyrkhat ba i Ha i pa jong i, U Blei u la shim noh. Te ngi tip ba i wan na ka ïing ka sem kaba jynjar lah ban ong mo. U kpa kum u nongkamai ba pyndap pynbit ïa ka ïing ka sem. Im don shuh. Hynrei kmie Daya ryngkat bad ka ïing ka sem ki trei shitom ban pynang pynstad ïa i. Te na ka liang jong ka shnong ruh, kum u nongïalam shnong nga la pyrshang ban thaw ki lad ki lynti ban ïarap. Te kaba man ka step i ju leit skul lang bad i khun jong nga hi, i jop klas ryngkat. Te man ka step nga ju ïaid na ka lynti ban leit on skul ïa i. Te ka don kata ka jingsngew ka mynsiem jong nga haba i poi sha ka thong. Ka dei ka jingïalam ka jong U Blei ha kaba i la wanrah pat ka burom ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw. Te kum kane ka mynsiem ngi kwah ïa ka ban ïa phah ruh ka message ha kiwei pat ki nongïalam shnong ka jong ngi mo, haba ki don ki ïing ki sem kiba mad ïa kine ki jingeh, ka mut ngi dei ka ban don ka mynsiem ban ïarap lem, khamtam kum ki Khristan mo, ba ka mynsiem ïarap ïa na ka bynta kiba donkam ki jingïarap, ka donkam bha ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Te nga da sngewhun shisha kum u nongïalam shnong haba nga ïohi ba ka ïing ka sem ka bym don shuh u nongkamai, hynrei ki la wanrah pat ïa ka burom ïa ka ïing ka sem. Te i Daya mynta i la wanrah ka jingkmen ïa ka ïing ka sem, i kmie jong i, ïa ka ïing ka sem bad ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka dong ka thaiñ jong ngi baroh kawei. Kum ka khun ka jong ngi hi ngi long shi ïing shi sem hapoh shnong hapoh thaw. Te nga dap da ka jingsngewkmen bad ngi ai ka burom ka jingnguh sha U Blei. Te kyrpang ruh nga sngew ban pynpaw ka jingkhublei na ka bynta ka seng Khasi Student Union, kawei na ki seng kaba la trei shitom na ban rah ïa kiba bun ki jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ki la shim ïa kane ka kabu ban pynkup burom. Te ngi sngewthuh ba ka jingpynkup burom ka long shisha ka jingsah jingkynmaw. Te kaei kaba ngi don ban pynsngew hangne ka long, ngi khmih lynti ba i Daya Kmen i don shisha kata ka mynsiem trei shitom bad i don ruh kata ka mynsiem ban ïaleh ban kiew sha ki kyrdan jong ka nam. Te nga nangne shakhmat ngin sa mih nangne na shnong ban leit pule shapoh Shillong. Te ka jingkyntu ka long ba i Daya ba i don Shillong ruh in ym klet ban kynmaw ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw kaba i la mih, ïa ka skul kaba i leit mihkhmat. Bad ngi khmih lynti ba lashai shisngi ynda i la poi sha sor Shillong ruh in trei shitom. Bad ngi kwah ba shisien ka sngi in sa long i officer iba heh lane ka i doctor iba heh, namar i don jingthmu ban pule ha ki lain kiba ai ki jingïarap na ka bynta ki jaitbynriew jong ngi. Kane ka jingpoi ka jong nga ha kane ka top 20, ka jingjop ka jong nga ma, ka long kaba khraw tam hi na bynta baroh hi ma, ka shnong ka thaw jong nga, ka skul jong nga ruh kaba nga pule. Ka long shisha ka jingjop kaba ka long ruh kata ka sienjam jong nga kaba ngan pyrkhat mo ïa kaba ngan leh hadien habud, kaba khraw tam ban pynwanrah burom shuh shuh ïa ka ïing ka sem ka jong nga, ïa ka shnong ka thaw kaba nga sah, ïa ka shnong mo kaba la kha lypa jong nga shatei ruh shapoh Jowai. Te ngeit skhem ruh ba ngan nang lah shuh shuh ban ïai trei shitom trei minot shuh shuh ba ngan poi shuh shuh sha halor mo ban kynjoh ïa ka nam ka burom. Bad ngeit skhem ba U Blei hi un ïarap ïa nga ba ngan nang ïaid shuh shuh shaphrang.